Ka long kaei re kaei kaba ngim lah khlem da jaw ki ummat haba ngi ïohi ïa ka video ha ki social media halor ka lanot bad ka jingjia kaba sngewsih ïa kawei na ki longïing na ka shnong Mawkophet kaba hap ha ka district South West Khasi Hills. Bad kata ka long halor ka jingshah bat ka ding elektrik ïa i hybrid jong katei ka longïing, kaba la pynlong ïa itei i hybrid ba dang tang 3 snem tam ei ei ka kyrta ba in duh noh syndon ïa la ki kti. Ka daw baroh ka long namar ka jingleh torti ka MeECL ha kaba ïa u transformer la shu buh khlem ka jingker, ka jingda kaba skhem bad kaba biang. Halor kane ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia naduh ka 21 tarik u bnai April mynta u snem, kaba la pynlong ïa bun ngut ki briew, la ka long ki riew shimet, ki kynhun bapher bapher, ba kin leit ban sngewlem, ban ïarap lem bad ban leit jngoh ïa itei i hybrid iba i dang don mynta ha ka shnong Mawlyndep, West Khasi Hills District, ban shah sumar. Na ka liang ka ïaineh-lang SHG Dom Mawleng Pyndengrei, ha ka jingïalam i Kong C Marwein, mynta ka 5 tarik Jylliew, ki la hiar sha ka shnong Mawlyndep na ka bynta ban leit jngoh bad ban leit noh jingïarap lem na ka bynta katei ka longïing kaba la mad ïa kane ka jingjia bad khamtam sha itei i hybrid iba la duh noh ïa la ki jong ki kti. Na ka liang ka group lyngba i President Kong C Marwein, i la ong ba hooid, wat la ngi long tang para baduk, para ba ïakyrduh, hynrei haba ki para doh para snam ngi ïohi ïa kane ka jingjia ïa i hybrid, ngin ym lah ban shu sngap, ngi wan khnang ban noh ka jingïarap, wat la ka long kaba khyndiat khynsoit lane ka long ha kano kano ka rukom, ka long ka jingmyntoi na ka bynta katei ka longïing ha kaba kum kane ka por. Ïaineh-lang SHG na Dom Mawleng na ka shnong Pyndengrei. Te haba ngi la ïohsngew bad ïohi ïa kane ka jingjia, ngim lah ban shu sngap. Ngim banse, ngi hap ban wan peit, ngi hap ban jngoh hi da la ki jong ki khmat. Baroh na ngi ngi long kiba duk, kiba kyrduh, kiba duna, hynrei wat la katta ruh ha ka pang ka shitom ngim banse ba ngin ïarap markylliang. Te wat lada ngim don ei ei ruh, ngi shu kitbok kitrwiang ba ngi ngeit skhem ba in sa koit sa khiah noh hadien nangne la ïoh ka jingsumar. Te ha kane ka por ngan khot ïa iwei na i member ban ai khyndiat khynsoit, wat lada kam long kaba bun ruh ngi kyrmen ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong phi. Bad ine ngi kitbok ïa i ba in nang koit nang khiah noh. Khublei shibun. Khublei shibun.